Ban kam pensuk ya kalet kawan jong di ba ka any right kawan ra shapi ya ka app pathamai ka ba phila ban download na Play Store ka ba kerteng ka any right rider ha kani ka app hidon bon chat ki kali ba phila ban jet kat kum ka jingkwa jong phi kum ka bike ne scooty ka auto rickshaw taksi kamai bat ka tourist taxi ka ba phila ban le chadu Guwahati airport Bila ban book limba kani ka app om tang haslong hanrei habaro ki district na benda ke jingte bakhampania phone haune number 8416069241 namar ninyo kor ya kapor jongpi Kendu jing gipaj ba kumbalaja hapo mau korwat Southwest Kasihil District kumban shipen kan mau hakaba wi doktor jong civil hospital mau korwat dulakan hit berkerentok men gipaj ba nongpang menta kelaja rusah kesnong maulong Southeast Kasihil District ha kabakawi ke doktor Ayush kebadai in charge ketika PHC maulong kebalatip kerteng dari doktor R Seng Shai laong bai lucu kerentok men padle bahe gipaj ba nong wan sim dawai berkinong pang berkejing bom sim kia jong ketika doktor laong ba arngut kimen simbru kipedi kulung kila du yela kejing im kumta kaseng HNYF jong ketika tan kamban se ban lej ban tuklar lem ya ketika PHC namar kejing ud bat bitar jong kipaj ba jong ketika tan ya ketika doktor bat susu haba keli nagi paj ba nong shong shnong jong ketika tan gilaong ba kim kwa shu ba katei ka doktor kandang don ha ketika PHC bat dei ban weng no mardor bat ban bu no dagi doktor kibadi ki MBBS kiban in charge ketika PHC maulong laong we orang badong jong ketika thang persusu laong ru balada kilej ban kerpat ya ketika doktor habadan kinong pang ki bom la syu ban wan ketika PHC kibadi ki tenmen ki kro henry ketika doktor kamsim lapatio satya sakawi ru ki pajba ki laong balada kinong pang kibadon kam ya ketika kali ambulans na ketika PHC bandra no shewei ki bala khamjur ke jing sitam ki haban siu haduk ar le nilai hajar tingka na kebenta ketika ambulans kumta ki pajba jong ketika than ki snong rengkat ke jing trilang jong ke seng balang ki larai balada kani ke PHC kadang yai jalong kumni kilaong kabha ban sukhang tala no sisndan ya ketika PHC kebadon hapo kisnong maulong Southeast Kasihil District thì buôn bị siap ấy đủ ấy nữa cái thế cái này cái long cái dính sâu xí cái những cái nông sâu sâu apa cái này mà mua long thì cuối cái liang rủ buôn cái này staff cái baterai hàng này là shoot transfer là pen sang nghe cam nó don you staff nang ni po mua long bekertengi beli ta khar setiu baju kit kli ba kapang cái system tingkat kini di asya cái baterai cái này hospital cái julai ban bisit ki yang jong ki temen di kro adu ban eye drip ban pekni entah jong ki kini pede nak liang kani NGO pede ki kwa ban transfer no ka ki bakam pat experience ti hang no pede ta experience baka kala don lupa lag experience hang ni ban yarap igi presnong pertha ila daga ni ka NGO ba pentri kam kani PHC maulong kam la ban sim khia gi ki ba bengi khang talano snon ni kani ka PHC ni pai ba bi so no dia ko ba khang talang ni ting yong lada kam la ban ai kata garukom service ko biang nam tajung ipat ba ni ko ginong sinong ngale ngala temen na ru dang wan gani kontrak hane pat judon ka complain ka wairo iya gini ki stau ku train doktor ginos pat judon ngala kan ma kata namar balai ka dai ka jinge sai kam jong ki ba ki pai ba ndrei menta balai kami kumne kadon kadaw jadi kata-kata kami bangi ki pai bang sotenat su ya ka ba ko insya ne ba da ki siaru ngi kong yo bi ngi se deng se thu ba la kom no kom no ki MBS ki dei ban insya ya ka hospital ndrei de ayus kan lung insya une le du khar ban ya kren lum so thu dia khasi ki mo hanong kon dong kham dam ngi don kam ngi khasi te ngi kerpa wat ya kan ka kontrak tu la kom no ki insya ki dei ban don de khasi mo ya pata ke barang ngi don kam amar wan khar ya kren di mi apaira kan farang ni menang te kasa kadau ka masuk tu bangi nadu dang wan ngi kontrak buat yuyo komplain ya no ru ha kane menta ngi mla su pan sia kum ki pai ba ila sain pai ba ya buon maro si sinong ni amar ngi sertenat su ya ka bakan dang tre hang ne sinong ni buat nalo kata ru ki staf ki barim ki ba ngila i ba ki bit ki biang ban tre bang kata ru ndrei baro kala belut
Tende ka punya yung ka pana jong. Te ngam don di tang kata ka juba. Namar pin susu dai kata namar boleh. Nalu dang wan ka kontrak hanya sinong pat yudan komplain. Na ka sinu jongi. Temut kata kalong kadaw kala apa. Bangim sultan nak ju ya ka bakan nang kriang le. Haka jing sem jongang jing sem jing kalong ba. Bun sien hoi kinong pang segi wan thiep pang ni. Te bapli te kim lese ki doktor kim la basuma te teng ki la ban transfer no cha sora ne cha silong tang ba ambulans rung imdon takani ambulans wadan hang neru kade tang na benta jongki armen dengan kerpat punya ka office hidai ban ai ka ambulans na benta jongki pai ba khanak bakin la ban yo ya kijing sumar ka bawiang bakin lej sa di hospital ki bahe uba hadu ndrusnem nyusnem ngala besar ngala sensar ya ki pai ba hagani gadong dah baki ut kinam ngimbanse bengenya ki yin penpau ya ka e kejing terang lani kejing angnut jong ki pai ba hagisnem ki belalej mendon kano kejing objection hanrei nadu bakawan insat kani ga doktor ki bun tang ki objection bat ki bun tang ki report ki bapoi hanga man lagapor te ngidap da kejing so dio bat ngidap da kejing so cm ngikum kirang ba dong namar sakawai kaliang ru kani ka hospital kadang hap apo kadong ko jongi kadang hap ka jing pit jing kemi jongi bat agawai kaliang ru nganga dei sendon usarman jongka village health council ubadai pit dei kemi ya kani kadong sane tenaga ta kadau ni donnya ka jing sosi ka bakrau namar bat ngim kwa ru bakani ka doktor kandang wan ban sensyar yangi ni kwa bakin wan no daki wei u officer health bakumno ban bu insat daka ayus ya ka PHC lani ki CHC hospital re deki MBBSM bakin lo insat badha ka wai ka banta ki doktor ki bawan hang ne lada kindai kinu ki bandang wan hadin ru kidai bandon ya ka jingkit kli ka bakin dan kindon ya kata ka jingya sutu jingmut ban ngi kirang ba dong kindon ka jingya dei bat ngi kirang ba dong rengkat bat gipai ba lada kamlong kumta tamut kamdon ka jingkit kia lani ka jingkit kli ha iru hare ka basisha kade bakin don ka jingya jan shua bat ngi gipai ba kimdai ban bat kti tang haladi hare kane ka doktor kalong ka babat pawar bet tang haladi wad hadu yikinong tarai wad hadu yi gipai ba ka bakren he ru hadu kata mdei tang ba pendrit ka keren he ru hadu kata pindalik khot men miru semjing bandon ki bapang bestom ki balik wat ki bapli ki temen ki kro kindalik khot ru ka pene ka persa tigi pan ya ka ambulans ban bu hang ni ban penyang le yu habamla ban kit khiana ban tagi bapang bestom kadon kam na benta bapang bestom lada supen yang kai hang ni ta baba siar don kam su te hajing sisa ngigi pai ba ngi don kam kajing harap nakaliang jong ki doktor nakaliang ki ambulans lada dei steng mit lada dei steng yong ngi don kam ya kajing harap pinwan ban sakri pinwan ban sensar ya ka senong ka jongi ban le yu ban mentoi yu ba pim don ya kata jingkit kia ya kajing harap kam don ji mentoi te haba pidon ya kajing sakri haba fitrang ka mensim ban wan sakri ya pai ba pidai bandon ka mensim ka jing saurit haladi bat ban kit kia na ka bantau pai ba hare pi kwa ban long maroi song hai kam don kam ban sensar pai ba ngingim kwa su ya kan doktor bakan wan sensar yang i namar ngi don kam ya uno doktor lani kanu kono doktor kaban sakri yang i ombangi ngin sakri ya ka doktor kadai kata tetanggup ta ngai kublai sibun bat nakaliang ka office ngida kerpat bakin sim no ya kane karai bakin penkeria lani kin transfer no sagi wegi jaka ngim kuasu bakani ka doktor kandang wan sensar yang ni ngi kwa bakin wan no daki wei nakal yang kinoi lam ke HNYF kila dawa bagi bor badai pet ya katanat ko koi kia bakin weng mardor ya katega doktor bat bujli dagi wei pan kibala ban trei ya kakam daga jinga sunguthu jingmut lang te kumbang la snow ni ki pai ba to kan ga thai te nakal yang jungi ka seng ke ka bau pai ba wa sim pe kan ki nakal yang jungi seng ni don ka lang baki bangi ai sinjam ka bau pai ba kwa
bat ngiru nginya sekemat kata khro khadu kolong ba nginya insim da kunti ka kham jam ki sin jam ki khame kumba kajia kumde ka kerum hadian bang yos ngi kum ka seng ngim syong klik ti debat ngilale ban ai ka jing tho ang te po office jong kane ka company kane ka corona trust de ngilawan ya kendu iki officer in charge te kalor ka to ka jing ya kendu jengi ki bupor de hadian pergi la bupor nyalik biang sisin ki of spec next month de ngi kum seng nyayap de ini up ya kata kapor kini in sampai uniu benai perwan mah next month de kile ini kimle halor kani ka kilogram jong kani ka hostel ni de la de kimle te nakaliang jong iru nila ban khantala ya kani ka hostel kecungan hiar jungi kumbasang HNY ya sawi serta sora mengkata unit maulong hani nakabenta ka angli ha PSC maulong hakabang nilai kendu accountant bat hakabang nilai sim ya isibun kijing kili ha ya dai berkini kimat kiba kinong snong kiba ya don lang bat ngi tang di kilai ul lana de halor kini kimat ngisngau ba ni nakaliang kasang ngisngau ba ngin banjur ya ki doktor ki bat dipek hang ni ki doktor riba dalin sing syai mo ba ki don kajing ut kajing nam bai ba namar ko ban kong kalong baki kum inshat ide ban don kajing bakhli kajing singpia ka ba bar kajing ya trelang bar kasnong katha o hakani snong nak bai ba iban ya don lang namar bakin yo ya kata kajing syakri bakin ai kata kajing syakri ka ba bha ka ba nak benta ka koi ka khia ka ba ki pai ba kung kinak snong ki don kam hakani katha ila kamulong de ngisngau hang ni bakat kung pinikimat kiba ki pai ba pen pau ngisngau bakilong ki bakta ajur hi ka ba kaladon baki doktor ki badai ki homeopatik ki ai dawai alkupetik tek nakata kada kani ngisngau bakalong ka ba bakla ka blafil bat kani ka basngau bang mihap ha ka biadai bat ka koi khia tena kaliang kaseng ngasu ba kani kaliang ngisngau ban banjur ba kamdai ban long da kani kalenti ka ba kinong sumat ki wan ban sim dawai da kawi ka jingpang bat kinong sumar kin ai jing sumar kibam dei pej kibam dei ban pej ban khmi ha kata ka jingpang ka ba kinong sha sumar kidon kam ya ka jing sumar te kani kawi ka mat ka ba la to ang ni ba kadon ka jing kentai jong i doktor ha ka ba ya dei bat ka yap ka im jong ka snong ka thau te kata ka yap ka im jong ka snong ka thau kamut ba lada don ka jingpang ka jing stom kabaya dei bat kinong snong khamtam ki bala temen bala khamno karta ki bamla banwan bat haba ladaki bahaying hasem ni ka snong ka thau ka don kam ki bat pakinwan ban pej ban sumar ban ya trelang pakinwan chngo eki haying hakiying kisem ki bakidon kita kinong ki nong tiapang ki papang ki basitom ki bala temen tenak leng jung in namar bi imsim kia ya kani ka lentiru nakaleng juga seng isngaban ong bakaniru nakaleng seng penremjur bat kaniru kalong ka ba kata ya kata ka koi ka khia jong kita kiru temen ki badan hang ni snong ka bale se kandon kan poiru ka sya kalenti ka ban sengsi ada kum doktor ibla inshat hang ni imdan kata ka lenti ka jing sngo ka jung i ba ni trelang nak menta ki pai ba jong kan ki snong ka weak point ka ba lato biang ni daki nong susnong kadai kaba kiladu no ya arngut ki kelung ki bawan sumar hakani haba kilawan sumar hangni kita ki kelung haba kidon hakalenti kalese ladakani ka pising ni kamla ban ai ka jing sumar kaba babha nak benta ki kelung haba kala pat sekiwe ki hospital ne sekiwe ki jaka sumar kadai bakin ai ya kata kala jinyada hakalenti sekian kenang ba kalai nak kata ka jing susi dekat ba nipai ha kani kamat kalade ka jing susi ka bakrau na menta kinong snong jong kani ka than maulong ha ka ba kila du no yakini ki klung arngot te lakumba asnem ai ka jing u jing nam ru jong kini ki pai ba hang ni anu snong bakidan bai ha pedang ka jing jenjat ha pedang ka jing ling a pisamen sim bat kimyo ya kata ka jing suma ka ba khut ka ba suba ka ba penhun ya ka mensim ka jong ki nak benta baladon de ini doktor inshat iba kinong snong kim so tenat kim so yahap
ba intrai kum inshat bat kila don ru kajing dawa na kim nang susnong ba dei ban pen kenria no ya i kum inshat ba ki dei ru banwan da ki doktor MBBS ban inshat hang ni hapo PSC maulong ai ba ki doktor ayu shuru kin don lang handrai ki inshat hi ki dei ban dei da ki doktor MBBS tenalo kata kapang kaba nisngeu ban ongkum kaseng ba kajing dawa kajong kiru kalong pai pa kim sutanat shu hiru ya ini doktor Ayush bin Don hakani ka ilaka molong kinong susnong ki penpauru ba ki kwa ban pene ya kita ki local staff ang ni kim dei ban ai kata ka transfer namar banging isotu kum kinong susnong hi ki sotu ba ki local ki badan hang ni ki bade ki trasnong hakani ka thai ki snotu ki khamba ya kajing jongkani ka ilaka molong kajing jongkani ka thai namar ba ki dei ki trasnong la kata kada kum kai ki pai ba jong kini kisnong molong kikerpat ru bakin pene yakini kilo kasta pat bakin umdei ban transfer sekiwi pat ki jaka kanang ban long ka jingsuk namenta kisnong kata namenta ka bha kambiat kisnong kata ka bayar dei bat ka koi ka khia te nakal yang kaseng sngau ban ong ru baka kruo ka bangi ai sei doktor Ayush ba syaki syabaro ki doktor ru ba kindon kata ka mensim ka jing bakhli na kabenta ki pai ba habe de kaliang ang kakoi ka khia namar ba kakoi ka khia ka de ka spa ba jong we po we brio ni jong we po we jong ka we po we ki snong ki tha ki ba ngi ku ki pai ba he ni don la ki jong ki bu ngi kwa ba ha ki snong ki tha ki don kita ki PSC ki CSC ki ban ai ki lat ki jingyada na kabenta kakoi ka khia ka ba ya de bat kinong susnong sungthap tingis ngoban ong baki dei ban ai lang kin ka ta ka ti ka mon ti ka diang ki dei ban don ka jing ya konsol lang bat ka snong nan di bak ka dor ba snong ha ka ba ya dei bat ka jing jung ki pai ba ha ka lenti ka ba nwan ya lam sya ka jing suk ya ki pai ba bakin num dan kamban ki klumar ban ki khuslai wal bakaladon kan ni ka PSC bakin ki khuslai pat sya ki we pat ki jakak ke nalor bakan ni ka PSC kaladon lupa hang di hasnong maulong Kalat kamai kumbah news pa tingka hadu siajar tingka sisngi yaki banyak baiknya skuti auto rickshaw taksi kamai bat tourist taksi pila ban download yakini ke app AnyRide Captain na Play Store bat sa pendap yaki jingdon kam kum kikot kisla kat kum ke jingdon kam lingba kani ke app pila ban register na keleng gejaka kabaha phapo ke jala Meghalaya na benta ke jingte bakham bania phone hau new number 84160 69241